Trai Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor ka jong U Jisu. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi, ha Mawpat ruh mynta phi la lah ban ïoh ïa kane ka umphniang pynjah ñiewleh, ïa kane ka umphniang mih shñiuh ruh. Don kiba ong phim buh shuh ne, buh hi. Dei ba phim ïa tip re, tang ba dang buh hi, don kiba wan jynjar shaduh shane. Ki ong ba phim buh shuh ha Mawpat, hynrei don hi. Kane ka umphniang ñiewleh ruh ka don hi hapoh Mawpat ruh, u henna, ki shampoo, kiei kiei. Tang ba phi sa ai kan, phi sa phone shuwa ïa nga kumto shi taïew te. Shi taïew shuwa phi sa phone, ngan sa phah lam kumto namar ba ka kham ngiah em ka dukan ba dang shna ki almari kiei kiei. Te phi phone lypa shuwa ïa nga shi taïew, te ngan sa leit phah buh. Te phi sa lah kein ban leit shim kein. Te sa shu ong ïa nga kong, ngan sa leit shim umphniang mih shñiuh na Mawpat, lane ngan shim umphniang ñiewleh, lane dawai pangmat, lane sabon sait khmat, lane u henna, lane u powder ïong, lane ka shampoo, lane ka sabon. Te phi phah message shuwa ïa nga kumto. Te ka mut nga la ai beit da kyrteng jong phi hi, nga la thoh beit da uto u kyrteng jong phi, te phi la ïoh beit hi kein. Te order shuwa ïa nga kumto, phi tang shu ong ïa nga kum mynta lashai, kum la shi sngi phi la ïoh. Te sa leh kumta mo, U Blei nang ïoh ban kyrkhu ïa phi sha baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai. Message ïa nga ha u number jong nga, 825802774.